Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka LS Imli Production kan penlong ye ka free online audition na benta ka Ribhoy Superstar Season 2 mentau snem arajar arbusal. Kumta kala pentim bakino kino ki reudan sub kin pha ye ki video jonki haki number ki bala ai. Kinong esim benta ki dei tang na Ribhoy district da ka pensisha lingba ka dur thep vote. Ia ke semi-final but final an sa penlong da ka offline ha ki rinsan lani ki stage. Ki bala syajit kin hap ban seo ia ka by registration marway san spa tingka da ka kinhon shihajar tingka. Kublai fi barok ki perlok ki bapet lengba jong kan ka video kan ka por. Sai sin ngadap da ka dokumen ka bakrau. Ban pentip sapi ba ha kan ka kenti ba menta nak liang jong ka LS Imli Production. Kan pelong biang ya kena ka rensan Yakob penisap ipong kata ka bangin pelong ya kena ka Ribhoy Superstar Season 2 ha kena ka kenti ka pamenta jong news nem arhajar arpausau te nakliang jong akum uwe na kinong bisa jong kena ka rensan ngakot ngawer ya pi ki samla ki kena ki hap ki berit rukumju ba pin semua bah banya wan banya simbata ha kena ka rensan penisap kabang la kerteng ka Ribhoy Superstar Season 2 te kumno ba pin yasim banta kalong ba hakne ka porngan batay kat to kan ki points lene ki banta ki ba pihak ban le na banta ba pin yo ban yasim banta hakne ka rensan pen isap kata banengkong ngi bu ya kan ka online audition kata ka bamut ba pihak ban submit ya ka audition ka jong pi leng ba ki video ha ka bede bat kinong ruai pihak ban ruai kano ka jing ruai ka bapis ngo tunat kala ban dei tin kasi English Hindi lane kano kata kalong ba kam dei ban palat ya ka arminit but na banta ka jing ruai ka jong pihak ban record ilade harangkat ka video but ka jing ruai ka jong ha ka por ba pi ruai but pimla ban pendon kam jingtem lane soundtrack lane kano ka instrument pimla ban pendon kam ha ba pi ruai ya kano ka jing ruai na banta kinong syat pade pila ban pendengkam da kano ka jing ruai ka ba pisngo tenat ban syat tang ba kam dei ban jrong ya ka arminit bat na banta kino ki wei pat kisap ki ba pikwa ban sim banta pila ban sim banta da ka ba pin i ya kata ka recording ka jong pi ban pha syangi lengba kini number ki bangin sa ai happy te na banta kan ka san pade ngin ailat bet tang na banta kinong snong jong ka Ribhoy district kinong yasim banta kinlong bet tang kinong snong ki badai na po Ribhoy district kata ban pensisai kata ka jinglong nong snong jong pi ka jinglong try jong pi na po Ribhoy district pihak ban pha lane ban wanra rengkat onda pila syajit na kan audition rengkat ka epics ka jong pi lane ka certificate rang ba snong na kan ka snong ka ba pidon lane kan ka jing pensisa ka ba pidei unong snong jong ka Ribhoy district hadin ba pila sya ban select na kan ka audition lengba ki video ki ba pin pha syangi pin hap ban yasim banta harensan kata offline on stage ka ba pinrung direct sya ka semi final but hadin kata onda pila syajit na ka semi final pade pin poi direct bet sya ka final te na banta kan ka rensan penisa pin don kam ban di vote dan ngimle ya ka voting system ba ngin bishar bet tang ka sap ka phong ka jong pi ka badai ka sap tenrai ka jong pi tang na ki judge bet pim don kam ban di ki vote pim don kam ban kerpat kumno sa ki pai ba hanrai kan long bet tang ka sap ka bakerpang ka jong pi nang ta pade hadin ba pila sya select na kan ko online audition onda pila one ban yasim banta ha ka semi final kata pihak ban wanra pat ya ka registration ka bangi labu hangne kum ban yarap na banta ka karensan ka bangi peniat na kaliang jong ka LS Imli Production nama bangi mle e ka no voting system te hangne ngi sibu tang i registration iba na banta ki individual ngibu hangne san spa tengka bat na banta ki group pat de ngibu si hajar tengka ba pin one ban submit ha ka por ba pi one ban sim banta ha ka semi final tena banta ki video ba finishing banta lengba ka audition pat de
pihak ban pha ha kini number kata ngan ai hang ne kini number lai teli ki number sngap ha kini number ki ba pihak ban pha ai ka video ka jong phi kata ka long ba banang kong kendai pra henriu ar sao not pra iwe sao kendai ngan ong biang kendai pra henriu ar sao not pra iwe sao kendai bat sao wei pan pra hnyo pra not pra hnyo kendai san pra not pra hnyo kendai san sao wei pat de pra hnyo san pra iwe not sao kini ki number ki ba phila ban pha ya ka video ka jong phi lengba ki whatsapp te na banta ki wei pat ki jingbom shai la ni ki jingbom sngu thu jong phi ha ka bai de bat kani ka ransan ban pan isa phila ban phone hi ha kini ki number ki bangila ai ha phi phone sha kini ki number bat kli jing tep la da pidon kino ki ba phim pat shai na mar bai le se nakleng jongi ro hang ne ngi complete ban pan shai kino ki ba phim shai te phila ban phone be shangi lengba jong kini ki number te nganam bun kten shu ngakarpat langi phi baro ki samla ki khna ki hep ki barit ba phin shim ya kane ka kabu ban pen I ya ka sap ka phong ka jong phi na banta kane ka season 2 namal ba ngila de pan le ya ka season 1 ka program ka long ka job kinoi shim banta ki la ya shim banta ngila yo I kinong job ha ka tu ka program ka season 1 hai te menta pade ngin le sai kane ka season 2 te hak nga kermen ba kane ka season 2 pade kinoi shim banta kin khambon shishu ban ya ka tu ka program ki bangila dep ban le ha ka season 1 ar hajar ar fulai tengah semua bahar ban pentip syafi bahang ne ngidon lang bat ibadah hun shisha sem ibadai iwe na kinoi shim banta ha ka season 1 bat ibadai ru inong job jong ka tu ka program te nakaleng jong iru ha ka ne ka por ila don rekan bat ni te ngismo tunan ban yarap nakaleng jong ka LS Imli production ban yarap ya ki para samla ki badon ya ka sap ka phong ban kentiu lada kadai hano ko benta ka ba pidon kam